office USP East Sales District lingba ka Kyrwoh khubor ka laong ba jingïalam ya arngut ki nongïalam balang kata pastor RG lalu bo teman basan tinong klau thanad pulit kanina bynta ka jingshngaiñ ka Kyrwoh ka laong ba hadian bakila sapriang ki khubor hagirin san social media ba arngut ki nongïalam ka balang pedestrian laim khra na Shillong kila shakrakti Bihar marmar ki bor pulit na East Sales ba tu DGP Meghalaya kila phone ju SSP Patna ba SP City ka East Patna hak jingïalam laong ba khopor shiba je shitang mensngi ki khubor ham saya kila yaj bagla don ke jingïalam ha koi ka yeng ya ka ba hadian la ker paj ba ya ka ba kani kala lam she jingïalam ba ka jingïalam takti ya ki ba shong ha ka te ka yeng ka Kyrwoh ka laong ba ki pulit ka alamganj police station kila poi ha ka te ka chaka ban panjai ba yalam ya ki te ka arngut thanad na bynta ka jingshngaiñ ba la batharu ki pulit ka Bihar ban pahara la miki hadu ba kindami ban wan Shillong da giling soin ki kenon an ba dei la shem da ki pulit ka Bihar halor kani ka jingja persyai ki runar la penkut ka Kyrwoh no ba silverstone nongtunger IPS SP ka East Sales District